Khublei shibun paralok. Nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel ka jong nga. Mynta ngan phai shaphang kane ka jingjia kaba la jia ka jingsngewsih halor kane ka jingshah siat ïap jong ki paradoh parasnam hangtei ha West Jaintia. Nga sngew ba nga dap da ka jingsngewsih bad nga dap da ka jingsngewthuh ka mynsiem ba ngan ïohsngew, ba ngan ïohi lyngba ki khubor hapoh ki news ba ka jingshah siat ïap bad ka jingshah thombor jong ki paradoh parasnam hangtei ha West Jaintia. Nga sngew ngam sngew lah ban pdiang ïa kane. Paralok, nga dap da ka jingsngewsih bad ka mynsiem jong nga, nga sngew ba ka shlei da ki ummat na ka bynta ka jingshah ñiom beiñ, jingshah leh beiñ jong ki paradoh parasnam. Kaei kane ka jingjia? Ngam sngew bym lah ban ngeit bad ngam sngew bym lah ban mutdur ba ki jingjia kum kine kin wan jia hapoh ka jylla ka jong ngi. Lehse kine kiei kiei baroh ki dei na ka bynta ka jingtlot bor jong ka sorkar jylla ka jong ngi. Lehse kiei kiei kine baroh ki dei ki jingbakla jong ki jingïalam jong u nongïalam ha ka sorkar MDA. Lada kam dei na kata ka daw, balei ba ki nongshong shnong jong ka jylla jong ngi mynta ki shah ñiom beiñ, ki shah pynïap beiñ ha kita ki pulit Assam? Hato ïa kane ngi lah ban pdiang? Balei ka jingïapynbeit pud, ka jingïakajia pud kaba man la ka por, ka jingïakajia pud, ka sorkar ka la pynbeit ïa ngi mynta ba ong ba la pynbeit, ban pynbeit ïa u pud u sam. Hynrei lada ka don kata ka jingïapynbeit ïa uta u pud u sam, balei ba kine ki briew ki jong ngi mynta ki shah siat bad shah pynïap beiñ ha kane ka sorkar Assam? Kane ka jingleh jong ka sorkar Assam, nga sngew ba ka la leh ïa kaei kaei kaba bakla tam, kaba ngi ha ka jingim ka jong ngi ki paradoh parasnam, ka jingim jong ngi ki briew, ngin ym lah ban pdiang wat tang khyndiat, wat tang shi symbai tyrso ngin ym lah ban pdiang. Nga sngew ban pynrem jur ruh ïa ka sorkar Meghalaya. Balei ba ka sorkar Meghalaya, ha jaka ban kan phah wut wut ïa ki jingïarap ha katei ka jingjia ba sngewsih, ba don ka jingjia ba sngewsih, ba shah siat ïap, ba shah thombor jong kine ki paradoh parasnam, ki trai jong ka jylla Meghalaya ha ki pulit Assam. Hynrei ha jaka ba kan phah ïa kita, ïa ki jingïarap, kan phah ïa ki pulit ba kin ïada ïa katei ka jaka, ka khang pynban ïa ki internet. Hato kane ka jingkhang jong ka sorkar Meghalaya ïa ka internet, ïoh lehse ka don ei ei ha lyndet. Ïoh lehse ka don ei ei ha lyndet kaba ka sorkar jylla jong ngi ka don jingïadei bad ka sorkar Assam. Ba lada ka long kumne, ngi la hap ban kynnoh ba ka sorkar Meghalaya, ka phah da ka sorkar Meghalaya ïa ki pulit Assam ba kin siat ïap ïa kitei ki paidbah hangtei. Lada kam dei kata ka daw, balei ba ka sorkar ka khang ïa kane ka internet? Balei kane ka sorkar ka khang ïa kane ka internet? Ha jaka ba kan phah wut wut, pynbiang ki jingdonkam da ka bynta ban ïada ïa kitei ki jaka hangtei. Phah ki pyrton jong ki pulit jong ka jylla Meghalaya ba kin phah hangtei. Kin ïeng kai leh ïa u hangne ha PB, kin ïeng kai leh ïa u hangne ha Mawphran. La donkam ban phah shatei ba don ka jingjia, ka don ka jingïaumsnam na ka bynta ka jylla, na ka bynta u pud u sam jong ka jylla, na ka bynta ki nongshong shnong jong katei ka shnong. Hynrei ka khang pynban internet. Kaei kane? Balei u Home Minister um don shkor, um don khmat, um don jabieng ei ban pyrkhat ïa kane? Balei u Conrad Sangma um don ka jingkitkhlieh, um don kata ka responsible na ka bynta jong ki nongshong shnong jong ka jylla hangtei? U khang pynban ïa internet, ha jaka ban phah ka jingïarap wut wut hangtei, ban ïada ïa katei ka jingshah thombor jong kitei ki riewpaidbah hangtei hapoh West Jaintia Hills ha ki pulit Assam. Kane ka jingleh jong ka sorkar ka pynlong kaba ngim sngew lah ban pdiang, bad ka pynlong ruh ka ban pynartatien ïa ka jingmut ka jong ngi ki paidbah, jong ki nongshong shnong jong ka jylla. Ïoh lehse ba kane ka sorkar ka don ei ei ka jingïadei bad ka sorkar Assam. Lada kam dei na kata daw, balei ba ka khang ïa ka internet? Ha jaka ban phah ïa ki jingïarap lane ban phah ïa ki jingtip kaba kham biang, ka khang pynban ïa internet. Ha ka jingkhang internet, ka mut ba ngi ki nongshong shnong jong ka jylla ngin ym ïoh jingtip shuh ei ei halor kane ka jingjia. Ngin ym ïoh jingtip shuh ei. Lada ki shah pynïap baroh shi shnong da ki spah ngut hangtei, ngin ym ïoh jingtip shuh. Kane ka jingleh jong ka sorkar jylla ka bakla palat. Nga sngew ba ka bakla palat. Nga kyntu bad nga ai mynsiem ïa ka sorkar jylla ba kam dei ba kan long khawput ba don tang i jingjia iba rit hangtei ban khang ïa ka internet. Kane ka jingkhang internet jong ka sorkar ka pynpaw ba ka long khawput. U Home Minister bad u CM jong ka jylla um don jabieng ei ei. Ki dei tang ki khawput suda, ki khlawait hapoh PB. ki khlawait hangne ha Motphran. Hynrei lada don ka jingjia ha kum kine ki bynta, ha kum kine ki khep, ki dei pynban ki khawput khang ïa internet. Bad ka jingïarap kam don. Ka jaka ban kin leit ïarap urut shatei, jaka ban kin phah urut kita ki jingïarap, ki jingïada kiba pura na bynta ki nongshong shnong, khang ïa internet. Kane ka jingleh jong ka sorkar ka pynartatien ïa ngi ba ïoh lehse ka don ei ei ka jingïadei ka sorkar jylla ba ïalam da ka MDA bad ka sorkar Assam, ba ka don kaei ei ka jingïadei ka jong ki ha lyndet. Kyndit bynriew para ri, kyndit bynriew ko samla, kyndit bynriew ko rangbah ko tymmen, ko khynnah, ki longkmie longkpa. Kyndit bynriew. Ba ïoh lehse ha kawei ka sngi ngin sa long tang ki nongtong um jongno re jongno ha la ka jong ka ri, ha la ka jong ka jylla. Husiar bad kynmaw paidbah ba kum kine ngin ym lah ban pdiang ha ka jingim ka jong ngi ki briew. Ngin ym lah ban pdiang ha kum kane ka khyllipmat kaba ka sorkar jylla jong ngi mynta kan khang noh syndon ïa ka internet. Kyndit bynriew ko para ri, kyndit bynriew ko samla, kyndit bynriew ko rangbah, kyndit bynriew ko longkmie. Ba ïoh ba ha kawei ka sngi ngin sa long tang ki poi ei ha la ka ri. Ka jingïalam jong ka sorkar kaba mynta nga i ba ka bun palat ki jingbakla. Ki bun palat ki jingbakla ba kam lah ban resolve wat tang khyndiat ki jingjia. Tang shu don ka jingïakhih mlu mala la khang internet. Tang shu don ka jingïahuri hura hyndiat la khang internet. Kane ka long ka bym sngew lah pdiang ha ka jingim ka jong nga. Phai khmat ko para ri, peit ïa la ki khmat, thang ïa la ka sharak, ka jaka kaba dum. Khnang ba ka jingdum kan ym lah ban kap ïa ka jingshai na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. To ïeng rangbah ki khlieh pyrkhat, to ïeng rangbah u khlum ksiar, pyndonkam ïa ka hok na ka bynta ban khyllem ïa ka jingeh, ban khyllem noh ïa kane ka jingarsap, ka jinglaisap jong kane ka sorkar kaba mynta. Nga hap ban kynnoh ba ka dei, ka don ei ei ba ka jingtrei arsap laisap jong ka sorkar. Lada kam don kum kata, balei ba kan khang ïa internet, balei ban da kan da kwah buhrieh ïa kita ki jingjia baroh kiba jia hangtei ha West Jaiñtia mynta. Ïeng rangbah sa shisien ki samla ka ri, ïeng rangbah sa shisien ki khlawait ka ri, ïeng rangbah sa shisien ki longkpa, bud ïa ka dienjat jong u Tirot Sing, biang rangbah kiba la ïalam khmat ka snam ka ud na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kyndit bad ïeng ïada ha ka jingstad, bad ïeng ïada ha ka jingshemphang, ban ïada ïa ka ri, ban ïada ïa para nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ïa nga jong ngi, ban ïada ïa ka longïing bad ïa ka longdien ka ban sa wan na bynta ka ïing ka sem ka jong ngi, na bynta ka ïing ka sem ka jong phi. Tang kine paralok, ngin sa kynduh, khublei shibun.